Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla haba ai jingkren ha ka rynsan ïalap election ha Ïew Nongstoiñ mynta ka sngi ka 10 tarik u Ïaïong, u la ong ba kiwei kiwei party ki kynnoh bad lynthem maw ïa ka NPP, bad u la buh jingkylli ruh ïa ki party ba ong ïeit jaitbynriew ba katno inshi ki la shna surok ha Nongstoiñ bad katno tylli ki ïing baduk ki la ïarap. Shuh shuh u la ong ruh ba ki paidbah kim dei ban sngewthuh bakla ïa ka kyntien ïeit jaitbynriew, namar ka jingïeit jaitbynriew ka dei ban sdang shuwa na la rympei ïing, da kaba ïeit bad pynneh ïa ka longïing longsem, ïa ka kur ka jait, ki kha ki man, bad kata ka dei kaba kongsan eh. Ko kiwei ki party, phi kynnoh ïa ka NPP, phi lynthem maw ruh ïa ka NPP. Phi ong dei ka nongïeit jaitbynriew, phi ong dei ka nongtuh. Nga kwah ban kylli khamtam ïa kato ka party kaba thymmai. Pyni ïa nga ha Nongstoiñ katno inshi phi la shna surok. Pyni hangne hapoh Nongstoiñ katno tylli ka ïing baduk phi la ai. Pyni hangne ha Nongstoiñ mano ba shna ïa kane ka dukan. Kata kaba nga kwah ban buh jingkylli ïa kita kiba ong nga ïeit jaitbynriew. Haba ïeit jaitbynriew nga kwah ban ong ïa phi dei tang kawei. Haba ïeit jaitbynriew, ka nongrim ban ïeit jaitbynriew, ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla, wat sngewthuh bakla. Haba ong ïeit jaitbynriew, sdang shuwa na rympei ïing. Ngi dei ban sdang na la rympei ïing. Ngi dei ban ïeit ïa ka ïing ka sem la jong. Ngi dei ban pynneh, ban pynsah, ban pyntylli ïa ka longïing longsem la jong, ïa ka kur, ïa ka kha la jong. Kata kaba donkam eh. Hynrei mynta phin ong ïeit jaitbynriew, haba man ka sngi man ka miet, ha, u kpa bad ka kmie shu ïa shoh, shu ïa dat, shu ïa tim ïa me ïa pha. Ïeit mo kata ka jaitbynriew? Hato dei kata ka jingïeit jaitbynriew? Nangta kaba ar ka shyrkhei ma nga ka long, ïeit jaitbynriew hana ïa kane sa ïa ka jait ïa ka khong. Kata ruh ka long mo. Nga ong ïa phi hor kit hor dang. Ma ngi na ka party NPP, haba ngi ong ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi ong ïa ki paralok MLA, MDC, ngi ong ïa ki MLA jong ka party ka jong ngi trei shitom ha la i jong i jong constituency. Namar lada phi leit ha la tang hangtei bad pran, katba ka ïing ka sem jong phi kaba jot langkrang, hangno phi ïeit jaitbynriew? Leit kylli ïa kito kiba jop MLA saw ngut kito VPP, kaei ba phi la ai ha ki constituency jong phi? Ïoh phi shu ai tang ka ktien ïeit jaitbynriew ne.